Hato lah ne em u De Bruyne ban break ïa ka record jong u Ronaldo ha ka Champions League? Une u player mynta u don ha ka kyrdan kaba san ha ka jingïoh assist ha ka Champions League, ha kaba u la ïoh 31 assist. Kum ban shu pynkynmaw, u Neymar u ïoh 33 assist ha ka Champions League. Nangta u Messi u ïoh 40 assist, bad u Di Maria u ïoh 41 assist, bad u Ronaldo u ïoh 42 assist. Ka jingkylli mynta ka long, la u Kevin u lah ne em ban break ïa ka record ka jong u Ronaldo uba la ïoh bun tam ki assist ha ka Champions League? Namar u Kevin un dang hap ban ïalehkai ha ka Champions League haduh u snem 2028. Hynrei u Neymar, u Messi, u Di Maria bad u Ronaldo mynta kim don shuh ha kane ka Champions League. U Ronaldo mynta u la don bad ka Al Nassr, ha kaba u Di Maria u la don bad ka Rosario Central, nangta u Messi bad ka Inter Miami, bad u Neymar bad ka Al Hilal. Kawei pat ka tyllong khubor ka ïathuh ba u Messi un wan sha India ha u bnai December. Kata un wan ïuh kjat nyngkong ha Kolkata ha ka 13 tarik jong u December, hadien kata un leit sha Ahmedabad, nangta sha Mumbai bad sha New Delhi. Ha kane ka jingwan jong u sha India, un leit jngoh ruh ïa ka Brabourne Stadium ha Mumbai.